Haba ngi kren shaphang ka jingpynhap khun, ngi dei ban sngewthuh kiba sneng ïa ki briew ban pynhap khun, bad kiba ïai synran ïa ki ban leit pynhap khun, kiba pynïoh ïa ka dawai ban pynhap khun, kiba kyrshan ïa ki ban pynhap khun, baroh ki don lam kane ka pop. Lehse phi long ki bym pat pynhap khun, hynrei phi dang ai jingsneng ïa ki, phi dang ïa idea ïa kiwei ba phi lah ban leit pynhap ha kata ka jaka, ha kata ka hospital, phi lah ban thied dawai na kata ka jaka. Kane baroh ka wan hapoh kane ka pop pynhap khun. Lada phi don kano kano ka bynta jong kane ka pop, phi dei ban phla ïa kane ka pop, pynkhuid ïalade. Ha kajuh ka dur ko hynmen ko para, phi donkam ruh ban pynbiang. Shisien ba phi phla pop halor kane ka pop, nangta lehse phim pat pynbiang ïa kaba kynduh ïa phi ban leh, phi donkam ban pynbiang ïa kata kaba phi la kular ban leh. Lym kumta kata ka pop ka nang sahteng ha ka jingim ka jong phi. Kumjuh ruh haba phi dih kiad ne dih drug ne kano kano ka kynjah jingdih kaba khor, kaba phi sngewthuh shai kan ktah ïa ka met jong phi, ka nang pynsniew ïa ka met. Namar ngi tip ka jingdih kiad ka ktah ïa ka met ka phad, ka jingkoit jingkhiah jong ki briew, khamtam eh ïa ka liver. Bad ngi tip ka jingdih kiad ka lah ban pynsniew ïa ka met. Hynrei ha kaba tip ïa kane, phi dang dih kiad. Bad phi ong, sa leh aïu, baroh ki briew ki dih kiad. Bad katba phi leh kane, phi dang ïai lyngba ka jingpynïap ïa ka met la jong. Kane ka long jingpynïap ïalade. Lehse phim don jingmut ban pynïap ïalade. Hynrei ïa ka rukom ba phi im, ïa ka rukom ba phi bam, ïa ka rukom ba phi dih, ka dang pynsniew ïa ka met. Lada ngim sumar ïa ka met, namar ka met jong ngi ka long ka temple jong u Mynsiem Bakhuid. Lada phi leh kano kano ka pop pyrshah ïa kane ka temple bakhuid jong u Mynsiem Bakhuid, phi dang ïaid palat ïa ka pud ka sam kaba la buh pynïom pynïap. Kumjuh ruh ïa ki jingdih duma, ka dang don ka jingktah ïa ka tor. Ha kane kajuh ka dur jingdih drug, bun ki khun jong kane ka juk kaba mynta shu ban experience, shu ban mad, ki sdang ban dih drug, mynta kim lah pynkut shuh. Bad ngi ïohsngew shaphang ki khana jong ki khun kiba kyllon ïap namar ka jingdih drug. Lada phi long ki khun ba mlien ïa kane, duwai ban sangeh ïa kane, nangta pynbeit ïa ka jingim, phla ïa ki pop. Kyrpad na ka bynta ka jingisynei ka jong U Blei halor jong phi, halor ki ïing ki sem jong phi.